Ki nongïalam ka RBYF Umsning Circle, kaba la ïalam da u Bah Dewan Warjri, President, bad u Bah Balaken Nongbri, General Secretary, lem bad kiwei de ki dkhot, ki la leit ban bud dien na ki nongtrei ka MePDCL kaba don ha Umiam, bad kata ka long ban ïakren halor ka jingpynkiew kaba thurmur ïa ka bai bording ha kaba bun ki longïing ha katei ka thaiñ. Lyngba katei ka sngi kitei ki nongïalam ka RBYF ki la ïoh ruh ban ïakren bad ka Kong A Majaw, ha kaba lyngba katei ka jingïakren bad katei ka ophisar ka MePDCL, ki la ïoh ban pynpaw ïa shibun ki jingeh ba la ïakynduh da ki paidbah ba pyndonkam bording, bad khamtam eh kito kiba la mad ïa ka jingkiew kynsan ka bai bording, bad don ruh kiba la kot haduh palat 5 lak tyngka. Na ka liang jong ngi ka seng RBYF, hadien ba ngi la wan mih ha ki taïew kiba la dep, te mynta ngi ka sngi ngi la wan ïoh ban kynduh biang sa shisien hadien ba kum la kren mynne shakhmat da u President jong ka Umsning Circle, ba la pyntip na ka liang jong ka engineer jong kane ka MePDCL Umiam, ban ïakynduh mynta ka sngi ban ïakren tai sani bha halor kine ki jingeh ki kynrum kynram kiba ngi la batai mynne ha kane ha ki press ki media kiba la dep. Te haba ngi la ïoh ban ïakren bad kane ka engineer, ki la kubur na ka liang jong ka department ba ki duna shibun eh shikatdei eh haba ïadei ba liang bad ki manpower bad ki staff. Dei ta ka daw ka pynlong dkoh ïa kine ki kam treikam jong ki haba ïadei bad kino kino ki kam kiba dei bad kane ka department. Te ki la kubur bad ki la pynsngew sha ngi ba ngin long kita kiba ïa pyrkhat lem ïa ka department ba ngin trei ryngkat ryngkat nangne shakhmat. Kaba ar ka long ba kane ka jingpynmih ka paper khubor, ngi pyntip sha baroh ki paidbah ba i lyngba kane ka video ba wat nym pynsiew shuwa ïa ka bill light kaba ki la bthah na ka liang jong ka department lyngba jong ka engineer jong kane ka MePDCL Umiam, ba kin wan hi ha shnong ban collect ïa kine ki bill light bad ha kajuh ka por ban wan pynbeit ïa kito ki bill light kiba la wan thlumur lane kiba la wan klumar mynne ha kine ki bnai kiba la dep, bad ba kin ïoh ruh ban pynshai halor kine ki bill kiba la klumar bad ki bill kiba kiew ïa kane ka jingthang ïa kane ka light kiba la heh haduh ba na ka liang paidbah ki la shem jingeh ban wan siew ïa kane ka bill light. Nangta kaba lai, ki la kular ruh na ka liang jong department ba ïa kito ki longïing kiba ïa ka service light bym pat pynpoi hapoh ka trum ïing bad ïa ka light bym pat ïoh pynthang, ki la kular na ka liang jong ki ba kim dei ban siew wat shi naia ruh. Tad hadien ynda ki la wan ban jurip na ka liang jong ka department ban ïoh ban peit da ka dong ka khmat ba ka dei shisha ne em kumta. Nangta kaba saw ka long ba ki la kular ruh ba kin pynpoi ïa ki bill shisien ar bnai lane kham shuwa ha kata ruh khnang ba kin pynsuk ïa ki paidbah ïa baroh hi kane ka them Ri Bhoi ban ïoh ban kam don shuh kano kano ka jingeh haba ïadei bad kine ki bill light kiba poi ha kine ki sngi mynta. Ki la kular ruh na ka liang jong ka department ba kin phah ïa ki meter reader sha man la ki shnong kiba dei ban read ïa u meter sha ki longïing, kaba kito ki longïing kiba shem lane kiba don uto u meter uba la sniew, ba na ka liang jong ki meter reader kin pynshai ïa ki ba kin pyndait thymmai noh. Namar lada kim long pyndait thymmai, kin kheiñ lane kin calculate katkum ka formula kaba don na ka liang jong kane ka department bad kin shna beit ïa ka bill. Te na ka liang jong ki ki ong ba ngin sa phah ïa ki meter reader jong ngi ba kin phah sha kito ki longïing ban phah ba kin pyndait noh ïa u meter ba thymmai ïa kito ki longïing kiba la sniew ïa u meter. Hynrei ïa kine ki longïing pat kiba u meter u dang ïaid hynrei ki thoh ba sniew, kato pat kin sa wan ban pynshai lane kin sa wan ban jurip na ka liang jong ka department. Te kaba ïadei bad kane ka scheme jong ka central, ka mission jong ka central government kaba dei ka Saubhagya, kaba ki la pynmih na ka liang jong ka government jong ka central ba ki kwah ban pynpoi ïa ki light ha man la ki shnong. Kaba na ka liang u PM Modi u la phah sha man la ki state ban pyndep ïa kane ka scheme. Hynrei ka long dkoh noh mynta, ngi i ba kane ka scheme haduh mynta ym pat lah ban pyntrei lane ym pat poi ïa kita ki materials kiba pynpoi ha man la ki shnong. Te ngi kyrpad ba lyngba kane ka sngi ba ngi kyrpad sha ka state government ba kan leh kham kloi ban pynpoi noh ki tiar bad pynïaid noh ki kam kiba kham shakhmat. Nangta ngi kyrpad ruh ïa ki contractor ba kum kito ki contractor kiba ïoh ïa kane ka kam lane kiba ïoh ïa kane ka work order lane kane ka order ban trei, ba ki dei ban trei bha, ba kim dei ban trei torti, namar ba ngim kwah ba hadien habud pat ïa kane ka jingtrei torti jong ki kan long ka jingma pat ïa ki paidbah lane kan long pat ka jingsniew ka kam hadien habud.